ka jing pen slam jong katanan ka koi ka khia ban pen biang ye ka jingdon kam bakir ki HPHC maurung kaneng khamtam ha gani ka jing khun yu covid kala penlong ki sodar Shnong jong kin riutli ki Dorbar Shnong kebadan ha ka te ka than ban penlong sendon da ka jingshong klain Myngor na du shpobaji mstab ha khmat jong ka PHC kitei kin riu Dorbar Shnong ba simanta ha ka te ka jingshong klain Myngor ki kenthop yu sodar Shnong ka maurung kaneng kot puriang pemura thangsalai bat kse pendeng habakran bat kilat thai kubor sodar kamor keneng ubadeiru ucharman jong senjuk kin riu Dorbar Shnong ba pitar jelawai ulai thu ba kate ke jingmi jongki kumki sodar Shnong ban penlong da kate ke jikhi kadai namar ba katran ka koi ka khia kamcham la borom satia ka rai ka blasiam haka khadar tarik ujiliwa harkat ka jinolang omeli MDC ka than bat kinong elam Shnong kawai pat ka jinge ka ba kate ke PC ke kendu kadai ke jingbom don ki tiar ya da kum ki PPE ki jeda khmat nakmanta ki doktor ki nurse bat kinong trei babu iki ha kajigma ban examine iki nong pang swab kin aidawai nalor ba kadon ka national highway ka bajuja kha ki accident nolong kata ulo ongru ba kum ki Dorbar Shnong kin amsong klik ti henry kin ye khun khnang ba katai kithan kan yo ya ka chaka ajing sumar ba byang na dong shadong kat kum ka jing ong jung ula da ja ba sarkar kampatia kum ka senjuk kimban si ban tur lang ba upai ba kaban kong kolong namarla nakapor ila ju shathok haki bor ki bahalor ka bor sarkar na kabanta ban pembit penbiang ki kam chuba ba hapok ne PSC namar pi ha ka meeting ka paladap kata ha ka atrik ujun arhajar pho harkat chidan lang MLA MDC director of health service nangta DMHO mangi Shnong doktor bagi staff dan po PSC kalau dan ka jelang hane po PSC bani perkhat ya kata ka isu ka ba mangi na kaliang ki sodar Shnong ni pusngos ka sarkar ya ki jituna ba fair ka ba ki kendo jeng apo kan PSC reha ka jelang ka bala long ha kata atrik jun arajar arpho na kaliang chu director ka health service ula kular ba hapo ubna Julai la kumno kumut un penbiang kita ki kam kum transforma banwanra namta ka new PSC building nangta bat ki kam hani po ka PHC nangta nakabenta ban shift no ekanika old building shaka new building tengrai ngi ba hadu menta kata ka jing kular silong tahal air bani iba kajing kular jong health minister kajing pemenaling ba social media se ke pen arti ni la kan ni kan orlong ne kadai tang ku penbit kai poi ba nak ta kadaung su ba namar kan ni kajing kular kalong nadu araja khatra habau health minister kat bangi kin dalam Shnong ulawan hang ni po PSC ula kular uang ba la kumno po andri bunai ni pendap ikan ni ka PHC syaka se isi ban upgrade rai metal kanus nam ni iba kan ni kajing kular kampus ni Shnong kadang jing lek politik ka syirkai hang ni tingi so ong banang ta kadau la kumno ngi kum kinoi lam Shnong ki ba shim chi khle upoi ba apo ni ka than mang su ba ko kha ka de ko dong kam tam hakmat do ni ong bangim nam Shnong kliti ba ja ka chalong ka balong ngan mi khmat nam tab pelong hini kuram ki ka badang teng ni khmat ter tata ka sarkar de ka hal department kam tam kam ai kono ka asuran ka bitikna yang ni khang bangin tip bangin sha bang su ka bang ya kendo ni PC kombolong haru mentah ngong fi ka ambulans bun kinong panggi wan ut singi ba lada ki doktor ni kala refer ki balik silong undan ambulans balik bo iki tam kani ke pot covid kare ke jing charge ki beri hodok kata hari balai ka sarkar ka health department kampai kani jing cupai ba kan thai ka ambulans ne kerpang ban kit bi kinong pang nang ni ban lek chnu hospital ban chat sumar kata ko hari haduk mata kam dan kata bodan kinong pang bala refer mata ke singi hap Shong sitio ne lasing singi po yeng ban up ya kata ka kali ban shaw balik bo iki dia kani ro ka bo jing mai ki ba haka pang custom nang ta kam PI menta hani po PHC kumbolang huduk menta habakinong pangkiwan kamut omla ban check up omla ban test kai kadau kolong ba umdan ni kita ki tiar cinyata kala belong ka PPE ni kita ki face shield ni kinong ni tiar cida ba sarkar kala pembiang kerpang ki staff ni ki doktor de kaniru kabuk ke jing mai ko ki doktor kum cu ki pai baru namar kari national highway kinong pang ki bustom ki bama tip keleng ki beri kila ban poe ke ni PHC de kani de kapor ka bama de ki doktor kimla ban le kita ka ban perform ki duty ha kita ka combat ngimtip su ai thot slip la su ai kum toy ke dawai u beli stom dong ngimtip akan ko kom kata ko samar ke le chinong pang tekani de ko gijing balik ka health department kam sum khai ki gijing ka bagi pai ba ki kenduk duk mentah bat kini kimat ka bana kali yang jingi stand bat ni dawa ya ka sarkar bakade ban ai kata ka cingtip ko basai boti kena mar haduk mentah ki bapun ki bakha ki dang thia ha jo ko jing thia male bat female ka long ha jo ko room hatu kala mu belong kata ha jo ko room nadu ki bapun ki bakha ki bapang ki stom ki klung kena kan thia lang ha jo ko room kani kalong ki ai ko sngo kalong bi an ka kta ka long breu man breu
hak jus thok ujungi namar kane ka ps kane ka jika samar hang dengan ong pi ru snam maklah khandai spa repusan kala pelong ka kumuta ka state dispensary khandai spa propusan na profit nyol upgrade ka PC la kuno more or less mata ka chan poi suppose nam duna te kamot aduk matangi iba kane ka PC kampala ban Asia ta chikri ka pakai poi ba kam tam kane ka 24/7 PXC tingi iba kane jid ka pair are bo susi kalau haduk mata ba health department kam par admit halor ka jing fail ka jongka ya ka jing terekam nak mata ka koj kya jong poi ba nong kendong yang semua orang bakal health department ka ban admit ka sekar ka ban pediang bakal fail hak health sector hak benta fair ban aik ju samar de ka jing yada ikne ki benta fair na benta ban tiu koi kya poi ba menta kala pau tingkren adu buan covid la pau tingkren bala fail ka health sector jong sarkar de sarkar ka ban pet ikne ka ban sim ikne kum ko top priority ba khamak do bala kumno ba ka koi kya poi ba ngim la ban compromise kui benta ngila ban compromise la ban ap are bade koi kya ai dalile ngin la ban compromise de ka ai ka bang kwa menta ban ong pi kane ka jing Shong ka ban kong jing ka sit protest tangi ki saudara reu Shnong reu Dorbar Shnong ban ka ba khado lada kamdan kono ka respond nak liang government halor kini ki ai bol khaj ka bang rabu kamat cintawa ngin lum yu pai ba baro an reu ti Dorbar Shnong ban mi pai ba in sit protest nadu na tan po block junction ter kini national highway harun PPC kata di karai ka pakut ngin sim la ka sarkar kam sangap mar ngim salia lan ngi syakam nang Shong hajil ngim salia ka mar jing le hi yim nembo kno jing we long ready long welcome ya no problem ngin face lada kane ka jing dawa chingi kam orlang kata di ka karai ka message ka bang kwa on pak sarkar hakane ka bot mta tang so ban aku beli Dr. Pinos ngi iba jakam kala ya shikmat ke elektristom nak ta poi ba ka bolong matang ina du bangila sedang ban ya shikmat igini kimat cing dawang igi Dr. Pinos kilesa nimpat yo su ya ke report ka ba ki poi ba ki thu ya ki jing bi kenduk Dr. Pinos ngi kila sang ne kila agi shikri ka ba biang ta ki poi ba hari ka jing kalong tang mentahi ba kimlon kalat cinya bakin ai ki doktor kinas bagi staff bakila bersumar hakul komode ki poi ba ban lain naulip nang Jepang COVID-19